ka jingjur slap kamut ba ka syu penjhi handai ka dei ka spa ba bat sian ka ni ka spa na uslap kan penkelado ya ka thai mon sunram ka bai onam kum ka jaka ka ba jhi tam ha ka perthai ka soka jala ka amang kum ba al phanyo krul ban te ya ka rein museum ha mon sunram ha ka ba ban kan siau ban lum thup ya ka spa ya ka thai mon sunram ke bia dei ba slam UMLA ka mon sunram ba olan sing swing haba pentip ha ka nei ra pen pau yin sngo kan da men sim bat thrang dik dik ba ka rein museum kan ulong no khnang ba kan kentiu ya kam chingo kai ha ka thai ba su nyol ong ba kan ni ka rein museum kan dei project ka ba he ba ha ka ba kan wan ra ka jingkala ya ka yo ka kot jong ka thai ha ka ba kwan nong wan kai kin wan ban bread ik bisa ban chuan kai shu ka jing don kan ni ka museum kan long shu tang ka jing ya thu khana ba ka dei ka ba jusrap tam ka thai mo sunram han rei kan dei ka spa ka ba ai ka mariang ha ka rein museum kan don kum ka knup ka jing penlong gil o ka jing penlong yo slap ka jing syong sa ul o ha ka ti ka thai da ki benai bat ki benai ka jing long ka soin beneng bat kan dei ru ka silem wat benia ha ka ba dei ba slap bat ka jing kala ka mariang ngol ki wei pat Ki major project di Rain Museum keba ngira dang sedang sina mata hapo kemau seram konstitusi keba ngasina hamau seram dong rob tegani ki sedang ki sina yang project ru kalau yai baik kan gitu kok maba kemau seram keladi sisa bandon hakamap jumlah tourism hapo ka wi berkoi mereka kibri ki syuti bi kata ka jing ong ba ka jadi ki sinong ka biju selatan Henry kejimuan jingi turis nalor badon ke maujin boin nalor bagi bur ki jaka jingo kai nomor ke jisnu tan ki serok ki turis kim kiar banwan te ndradep sekane ke Rain Museum makane ke Rain Museum la sanction ya ka arpusan apnyo kro te community bukan ke project ndradep kone project kan ru ka kerja information center ki turis bro kan ru ka jingkring ki turis matong siong ke Rain Museum Rain Museum kam semua don apa pasti makhlaya jongi. Kadon tang hamosam konstitusi. Kani ka pun siapa kamosam kadi kata ka sinong ka bala panam ka jingjo slap berkebala kan air ya kata ka ya ka advertisement ya ka publicity bagi ladon ka Rain Museum. Kani ka sa kring bagi turis. Bat dalawan po Rain Museum hangto ka long information center ba ki turis kintip hai kidon ki jaka jong kay mosram. Ngidang explore ki potential area ban develop into tourism kanang balado tourism unwan hindi do syuan klemsa unwan bat pelupor bat bansa tu nomor turis daulawan hapo mausram konstitusi kumalo mata jubret bisa usuan spend time tang hikatar kata wano pulut bisa ki hotel Shillong ni community bagi mungkin ni don ki homestay nata ki restaurant ki ban Babyang bakin bam gitu veg and non veg bantan masram kenapa dagani ki jing don jing kini kan kring ye tourism ye turis ki banwan jing kai hapo masram kosi bagi community baga footfall jing turis hagi sinem ki banwan kan bon kan wala kan continue kan contribute ya ka economic growth jing ka masram kosi ban jing kosti di koi ban kini pas kan dia ka sura nga kasora keladi kau bala develop ni ngeladang developing tu berkenika si pas ka develop ngamla ban hong pai kata ban kan kan grow industri kan grow ban nga community dengan kredo ba kan long no ka wei ka circuit jong sora ban mosram no ba ka mosram ka sora kamdon ka road connectivity ban ngin connect lagi jaka ke babyang bange ubalik jam mosram ulik seseorang di mana opera Shillong udi ban lek direct nomor seram nomor pa nyesong boundary te same ka topografi jinglong ka singneng jinglong ka mariang mosram sora ngin don par kata ka road connectivity ke ba ada pikir mosram lek no sya sora kidon ki connection ki babyang ki area ki babyang bang feasible mon connect dia kan ni ngalaya keren ni ka government bat ngintang ya keren ba kan long no kum kawi ka complete circuit mosram asora kan community ba kan ulang kawal po. Bukan nak ada sesuatu ni nak masram seseorang dan berkata yang gitu nga hagaji yo ingi di bandon. Shillong bakan nepko ketika woy ni project ba community ba lumba kan nepko na tiding katu kan dei ka connection ke sora bat mosram. Dei katu ma ba ngimla ba kalau sesakut kuntu
tu yang laduk ke jingkamen hang tu tunang tam nang thinarum harum snung jonga ha dosau katul kadai ke bangidang snai ke serong nak SPB ban poi shadu amyam tu nawa amyam lesil rangi nang tin sora rong liakan yam le sora bangidi ban connect no ia ka nang thi na nowar nomor ka nowar lai ke so ke bom de jingai tham ban wan session jong istu tu ban connect no lembaga thi ka wa amyam hajan snong dosau barka nowar kan long no ka connection dengan sora barka mosram katur ga don ka feasibility dia ketu nginang don ga jingkren pada hope ba ngikemen ba hago sing kade bunur long